Ka Village Defence Primary Committee Nongstoin area kalakerpat ya kajing tuklar lem ka Director General of Police DGP ka kong Ida Shisha Nongrang halor kijing ki bakia kendu ha kabayarap lem ya ki buar pulit bante la kam ya ki kam beman bat penpene pensa ya ka syongsuk syongsan hapo katan ka kenhon na ka VDP CNA kala IT ru da ka dorkas halor ka ni ka pangsya ka DGP ha ka jinga kendu ka balalong ha ka Laipuai Terik Risau hapo Police Headquarter u President ka VDP CNA uba maukor dorkars imle ulaong baga committee kalaya kendu ya shibun ki jing nadu balaseng ya ka house nam arjar kat kendai ulaong baga VDP CNA kala troy borba nakabenta ban penduna ya ki kambaman hapo kithan gi jongki bat kila airu ka jinga troy lang ka bapura bar katnat pulit ka West Khasi Hills ban kem ya ki runar ringkat ki bor pulit ngila pelong ru ya ki jingyat pahara ha ki jaka yo Nongstoin hasurok ba National Highway bat ki than bypass ki badai ki jaka ki bajuk hammi ki huri hura Henry wat hadien ka jing persang borba ka jongi Henry ki don katu ka ni ki kambaman ki badang yai beteng ulaong ha ka juk ka por ha bakerpat ya ka jing don kam ban pelat ya ki dekat ka VDP na ka benta ki kamlet ai sakhi uba khars imle ulaong haba ki dekat ke VDP ki yok ban kem ya ki nonghi drok la nikiat bat IT ya ki shaki pulit ki dekat jongi ki jusha khot kum ki saki halor ki ni ki jingja kani ka jingdon kam ka bu ha ka jing namar ki dekat jongi ki dei ki volunteer ki bahap ru ban be shala ki jong ki kam ki jam na ka benta ban kershan yala ki yang ki sam kum taru ni kerpat jor badai ban pelat ki dekat jong ka VDP CNA na ka jinglet long kum kinong ai sakhi bat ba ka tanat pulit kan shim ki sin jam ki badan kam ha ka baya dei bat ka ni ka phang na lor kata uloong ru ba ka committee ka kerpat ru ban penyo no da ki uniform na ka benta ki dekat ka VDP CNA kenang ban penyap her ki dekat jong ki ne ki riu pat ba bat kenang ba ka ne kan penslur ru ha ka por bagi pelong ya kino ki jinglet kenra ka komiti kala kenturu ya ka DGP bakan kemi ru ha ka bayade bakan jing penslam ban pelat ya ka honorarium syakid dekat ka VDP ki babun ki VDP unit ha ki snong ki thau ki dang up na ka benta ban register na du snam arjar shipho ka bala khanglat eki bakin yok pediang ya ki honorarium ki tiar kitar bala ada ka tanat pulit ong unong yalam ka VDP CNA Shu haba penpa baka VDP CNA kala kut jingmut scam ban yalek persya ya ka jingdi drunk jingdi kiat hagi jaka pat ba jinga shot ya dat bat ki wei pat ki kam beman ki baju jia hagi benta pedeng jongkosor Nongstoin ulaong ngila terwana ka benta ban pelong no haka jingat paharamit man kasngi hagi surok sor Nongstoin ban pendat da ki CCTV kamera bat ban perking ting ya ki kam de kiat bean kani ke de ka wei ka kan hun ka ba ngila dep ban form ya kani hu arda ka khandai kajing ya khun kajing form jong kani ka de la gilan ke VDP ki ba kat ba ka police department jong ka Nongstoin police outpost kadang page ngilang form lang idan sispa arpo television na ka sispa television live phone ru television live punyo man ta kila ya so lang ban ni te ban ya trelang kam ban pendu jaj ya kajing snew hapo jong ka West Khasi Hills te ngila tre kam ha ya kani ka bani ko ka long ba hakapor ka lockdown ru ngila tre borba ba hadin kalau down ru nyate perba bah ban pendu ya ka jing snew ha West Khasi Hills bat kumju ru nak citre bah ka jongi ka VDP CNA harangkat jongki solar snong harangkat jongki sang sama snong ngilayok ru ya ka award na po SP jongi betul betul mensyua iba HG lang do te ngilayok ka award na i tengi kubesibun na jong iru bat kumju ru ya ka police department ka ba kila trelang bat ngi haka mit haka yong haka no ka por bangi ngi don kam kum ki VDP hapa West Khasi Hills kim ju kentai kat bangi ngi fun da haka no ka por kam ju don bo ang makibo do ka por legi haka no ka por bangi ngi fun mot kim ju don ka no ka ba ki kentai ni ki trelang ni bat ngi te ka poin ke bangi ngi wanang ni po i DGP ka lomba ki don ki benta katu kat ni ki bangi nak leng ka jongi ngi so dot du mensim ka we ke de ka witness ke ban le chapo kot nama teng ngi ki badan hani baro ngi don la ka jong ka witness ngi de yo kem kum tu ki pokso case ki drug na de yo kem ik bapania breu tengi ji witness man ka por ke teng we ke mur ba ngi don hadu lai sautali manga mar bayang ni la don jin khat li ki bahab witness saput te teng ka we ka case ka poi hadu ki
kat teli jing lej hakut te ngi kta men sim namar ba kam dan porshu yang ngi ban wat belaru te ngi le ken ya kane te nak leng jong i la ai hi yang ngi katu kane ka bakin saya rapin plus pamen yang ngi kumno ban le khana bangin la ban laj ban lej minus pun sen ngi la pan la i ba kumno ta ngi lej tang sisin ka we ka kis tingin nak le inkarang biang yang ini repong kawe kis ngeju san riu nyo pas putli te kakta yang ini data kadau te nak leng jong iru in sele ka bala ban batai bah yang ini ba inla ban yarap yang ini ban pelaj yang ini ban lej witness bunsin kata ka jikwa jong ini kawe pat bangi kham sngo tanat kalong ba nakaliang ka jong ini pan ya ki uniform ban phong ki uniform ban phong na pa hapor bangi ni penakam le duty te nakaliang ka jong i ila ai yang i ki insa ai yang i ki west ki bangin phong kum ki VDP jong kisnong hapo west ka sales but om ka west ka sales nte kane kan de ka lenti ban ai sha baro ki VDP hapo bahap hapo jong ka megalaya ya ki west ban phong khnang ba ka police department kan itu ba ngi de ki VDP bat ka police ban ha kawan duty ru kan ui ba ngi de ki VDP ngi telang tak kamsuk bar ka khamtnat kalong ba ya kene ka honrenium ka bangi yo man u benai mensua ngi yo lai spa tingka ha ka shi benai menta ila pen kiu lai hajar tingka ha ka shi benai te kambat ba ki VDP barot bedar po me klia kila yo jing mentoi nak kene ka honrenium ka balai hajar shi benai te mensua nadu ajar shi pho hadu menta kabun babun kim yo shu tengi akan mene bat i DGP lo ong yang i ba in saya kan bat i pelaj no ekini ki barangsa tengi sokmen hi ba man leng jong i ro idan kata kam sim ban trilang bat ni bat ni ro i sokmen hi banak leng jong i ikwa hi ba ngi ki VDP om tang po west ka hills hare ha borok we ga jalla ikwa bagi na trilang khanang bangin la ban rat dang khong yak jing sniu hapo jong ka jalla ngi jong i ekini kis ki ba kham e tenak leng jong i menta kalong ba in saya kan ba namar ba ki ong kum ne ka kes kepada jong kini ki penyabreu kini ki pokso kes kalong ba nak leng ka jong i letang hisin namar ba ka witness nga thai ba phir pitip ha kalong ba kim dak pedang than ne ka witness badan police department ki kham pedang ka to witness pali hakut te data kata kalong ba la ngi la banyak kan ba hakut kemud ba tang hisin la job handai ka ba kham kalong be tang kan ka drugs witness te kham hi ki hap le hi arsil lai sen pala lam ta jing ba jong pa ba te ni nim salia bat ngene thu ye phi ka we ka long ba ni hawes ka sel ki VDP ni la sa berngem bun sin mahabat kinong le kam sendiri Henry wat la sa berngem kat no kan noro ni kat na nang berngem kata nang semubang ban trekam nomor bale ba langim sa berngem ni na le de langi sa berngem pa ding so thu ba kidon kinong sendiri te ngene thu ye phi unu briu lane kan no ka VDP ka ba sa berngem kata ka de ka VDP ka batre Henry ki bom sa berngem te ki bom tre bat om tang kata ngene thu ye phi na kaliang ka jungi VDP ru nang ne sakmat ngin tresitom pan pen rat bang khong ya ka jisni wa po chak wes ka sales ba ka bakwa ngi meneng ne kan ba di ba ka DGP ba kumjuru bat i sa vivek ba kalong ba dalong ngin form ne ka all me kalia VDP khnang ba ngin la ban rat bang khong ya baro ka jisni nganom om jet teng ya baro ki crime ki ba ha po jong ka ba dan kam ban kem ngin le be da ka all Meklia VDP telah nakaliang jong i mene yang asuthu ba i pedang ya kata tila ong mene ba kanon kalenti banle ya kata tengah try hakini ki bai ban wan ngin saform no ya ketika all Meklia VDP to ba khniat kebangi nak ajak kendangi le kalong kawe ka de ka kam rape case kebangi ngila yo ban ya trelang ba police department kejik penya bro pi ken ma honong stoin bla penya bro kan tuli kejik penya bro ba ngi le trelang ya tu case ba kham jur e kali drugs arjak khandai ne thu ya pi kajing presitom ka jongi bang yim yo thia ni mo dem chu habangi ya khun yu drugs ba kajing khun ka jongi kalong ba siso ba ti por ba hadu menta ki don ki khna ki bala kerni yu drugs kila kala ka bamut mana kalian ka jongi la kemi nong di drugs ba ki nong di drugs ngi lem no ngi ra ba ya ki saki hall ni counseling ya ki ni counseling ni khot ya ki mi ki pa ki jong ki ngi ong hang tu bang ya ngi hi ni kun ki jong pi ba kin like no lu jimlim bas ni te ka ansak ba mi nangi kalau bangi sukmen ba kalau ba ki ba bun hina pon nostoi hi ki bala kala bamut bandi drugs ndai ga ba men pa pat de ki mi di giru thmai ki badang susdang mentai drugs tene kan jongi do hadu mentangan tu ya pi ginang kem drugs ginang yo kem hai ni gisni dang ta kita yo bala de ginang yo kem drugs tene leng ga jongi nemar ba eng yo kem khendiat tang katu ka ne mengimla ban ong ban I media te henre nak leng ga jongi pa hadu menta ka ba ginang kem yo drugs om tang yo drugs yakini ba di be anyi kiat ginang kem yakini ki bayat tham akor si surok si dis mungkin ru ginang kem yakini ki ba le ikam new kam tu mentale la yak sakam tu kam thim ti gitu ri namta jong kitu mangi ngi kum ki VDP menta ngena thu ipi ngi la long night duty
night duty la palat mentai la arbnai mentai the night duty but ki police department rekar langkat ban pensuk ya ki pajba kham tam ya hakatu ka tim te la hanong stoi menta hadu menta klong la kham duna ba hakatu ka tim nambang ni VDP ni tresitom ha hadakan ke police department ha ne ka kanti ka jongi menta kam don syu kan ka paj hol ban ya bom snong nim sa syu ni kum ki VDP ngila ma ham si snong baro ha ba pi yo kem yu uno unong tu uno ba pi ong ba udai uta ubri uba le kam snil po snong nimsa la pi kwa ban bisyar u shim yo u shong yo u ba khotlang kimi ki pa khotlang ya ki sodar snong khotlang ya ki menteri khotlang ya ki seng sama snong khotlang ya ki VDP ngin shim ya ki ngin hikai ya ki lai kilong kinong tu ngin hikai ba kinam de su bantu bat kham tam kan kam tit pajba le hadu menta hapo west hills ngim dan su menta nama paling kim dan su ba ngi kim ki VDP jong snong himsa Dalam ngimsa nama bale ba kane ka bat hakri hak an kapan kata ka ba jot ni kong ke jot be ha bakut bom pajba yak u presiden sekretari jong VDP data ka daw na kleng ngimsa su menta hadu menta ladang ilap ku mi kitu ba de mangi ni kong ki ba ngi sim action ni kitu VDP lada ki bom pajba nama bale nama kapan jenjar ni VDP